pau ka jing sngungu ya ublei bolo dan ringkat bat ngi tat hadu kene kapor ya kaba ngi layok pat sachisin ban chakri bat ban snap ya kubo na ktin ka jong blei sachisin pat ngai kublei ya pi iwei ki baju ya pet bat ya snap ya kene kubo lingba good news tv kapadiang sngu bha ban ngai kublei pi iwei ha kerteng ka batyang tam ka kerteng uji sukres ka bentak na ktin ka jong blei ka bang kwa banyas pusan lang bat pi hakane step ka bamta kalong na ka gospel kat kumu Matias kalnong ka arpun reu ka dekhot ka balai pus lai hadu ka balai pusau ki kintien ki baong kumne u Petras udaya thu te ula ong ha u lada ki baro kinthut name ngate ngan thut lano ru u Jisu ula ong ha u sisa nga ong hame hakane kamit shua ba pat reu usiar minlen yanga laisien bat kapang kabangwara nakane kalong kajing shania halade kajing shania halade ngangai baro nangi ngisnguthu yakane kajing mut habangi ong shania kamut kata kadon kajing yadei bat kiwei pat nishanya hakita banyo ya kajing scam hakajing im kajongi habangi ong pat kajing shanya halade kamut uta ubaying unut banjing marwei klem dadon kam yanuru ushanya hala kajong kajingla hala kajong kajing sempang hala kajong kajing klan klem dayitnya ya kajing duna ba udon kam ban shanya hakiwei pat ni kum kibreu ban shanya tang halade kam shemlong kabapura hakajing im kajongi ngedon kam ya ublei ban yarap ban pinskem ya kajing im kajongi parlog bi hakani ka step ka bamta ngap ban ngakwa ban ya pusan lang bat phi syapang uwei ubreu ubabu tang halade ya kajing shanya kajong u bat uta ulong u Petros ya kaba lashim kum katenrai bat kanong rim hakani kajing slok u Petros baro ngitip ba udai uwei na kisenran jong ujisu hadin ba ujisu layok ban khot ya u hakapor ba udang tong dokha udai ru uwei usenran uba i ya ujisu bat bunsien une u Petros ujupen pau yalade ba ulong uba kham khmat ban ya kiwei kisenran ulong ru uwei usenran uba kloy ban ai jingkren habadon kanu ka jingkeli na ujisu parlog bi habangi pet bangin pule na kinigit khat kiba kham hadien ngen yo i hangne bahadien baladep bam jamit u Jisu ule thu lupa hakisenran jong u babaro kisenran jong u kinsa thut no ya u bat kinsa don hakajing penchapting bat penkyu kat hadu ba kinda i no yala ujong u kenran kani na kani ka jingkren ka jong u Jisu u Petros hakajing long snus kem bat chanya halade uong te kini kintien ha u ba baro kithut name hnrei nga te em kenran parlog bi hnrei ka ka baja u Petros hakajing shanya jong u batang halade ka penlong ya u ban len ya u Jisu hadu lai sien u Petros hakawe kerukom ulong ubajan bat u Jisu bat uba ya u Jisu kat hadu benda pom ya kaskor jong urang ba sipai namar ba ukwa ban pelaj ya u Jisu u Petras hakajing sngow jong u ula sngow kumba ula yok lut ya kajing i nala ukanrat bat kajing shanya jong u na ukanrat kat hadu benda sngow biang bat sngow biang chaba palat hoit wat haba u Jisu ula thu lupa ya u ba un salen no ya u hnrei kajubab jong u kalong ka bat sngow biang bat shanya bat selur halade baki wei te hoit nga te em kerat hakapor ba u Jisu uyok ban lej dwai hakper kat semene kajaka ka ba u Jisu unyo ba kajaka ban dwai ha ublei ban pan kajing yarap na ublei ndrei ka ka bangi yo i hangne une u Petros hakajing sngow slur hakajing sngow ban shanya tang halde kapenlong ya u ban om dwai wat haba u Jisu yalam ya u hakat jaka ban dwai hak per kat semene kane kapenlong ya u Petros ban syak job bat ban ngop hakijing pencoy ban len no
ya ujisu. Ki parlok bai hakajing im jongi kum ki Kristan. Bun sin ngile ya ki tang hakajing sanya halade. Klem kajing don kam ya ublei. Kajing sanya jongi tang halade kapenlong yangi banjot bat ban ngop hakibabun kijing pensoy. Kibriu ngisanya halakajong kajingla halakajong kajing syampang halakajong kajing start. Ngisanya ru halakajong kajing yo jingkot kajongi. Kalak banlong kaspak kapau nega kabangidon. Ngim wat su ya ublei. Ba ublei unyarap yangi. U Petros halakajong kajing sanya bakala biang ya u banjing halakijong kikjat halakajong kabor. Ndai habaki eryong kiwan hakajing im kajong u. Habaki saw kiwan ban slay. U kenran dien no na u kenrat ujong u. Kani kalong ru kumju yangi kum kibanget. Habangi don ngibu ya kajing sanya kabatang halade. Hoi hakajing im kajongi ngimla ban laj. Man uwei pa uwei ubreu ki eryong kinwan hakajing im kajongi. Hapdeng kine kibabun kijing jenjar bun nangi ngihap bat ngilen no ya ukenrat ujongi. Kisamla bat kirang ba na kijing bat ki eryong kibangi ngiyok mat. Bun sin ngiyo bangi ngop no hakijing di buat bat kiwei pat kikam sniu kibalong ken kajing len no jongi ya ukenrat. Kumta kajing khot yangi kalong tungin ambu ken tang halade ya kajing sanya kajongi. Isaya kalnong kapas sopho kadekot kabenkong kaong. Nrei kita kibaap kmi ya utrai. Kin pentemai bor, kin her sejrong. Da kitap niang, kum kipukni kin mare, bat kin sngulat. Kin yaj bat kin sngulat. Kumta kiperlok. To ai tiba ngin sanya haublei hakajing yaj lenti kajongi. Te haba kino kijing kinwan hakajing yaj lenti kajongi. Ngin yai her ken kum kipukni bat ngin yai mare ru ken hakajing im kajongi. Kinong tong dok kha kibala tibet ba kibala ya trei sitom barok simit ban yo dok kha hnrei kim shem la yo hnrei hadin ba ujisu ula ong haki ban bread sha kabakam jeliu. Hadin bakila kongu ya kikentin jong ujisu. Kine kilangat sibun kidok kha. Kiperlok bait tonyat no te sha kabakam jeliu ong ujisu. Katno kajing jendong, katno kajing syampang. Kiparlok bait tonyat no te sha kabakam jeliu ong ujisu. Katno kajing jendong kajing syampang bat kajing sanya jongi tang halade. Klem ujisu kajing im jongi kalong tang hasla. Ublei undayok ban kerku, ublei undayok ban yalam yangi. Bangin nang yaj hakajing sanya ha ublei. Om ha kabor kajing start kajongi. Om ha ki kibak snula kajongi. Ublei unyok ban kerku na kabenta kaburom kajong u. Amen. Ngine duai. Nyangu ya me ablei berpa jawab neng namar kajing kajong me kajing im kajongi. Mela ai ablei hakane kapor ya kane kubor apdeng jongi. Ai bakane kubor kan yo jaka apdeng jongi ya kabakumno. Nyinla ban pentrekam ya ka kajing im kajongi. Hoi ya kabakumno nyinla ban sanya hame balong ublei uban yalam ya kajing im jongi. Penduk pendam ablei kajing start breu kajongi ya kabangla ya kaban ya hakane kapertai da kajing yalam kajong me. Simti ya kasngi hibarok kaweng aiti ya me. Nama kerteng jisungi duai. Amen.